Hadien ba ngi la pynmih shaphang ka jingim jong ki Amish, kumno ba ki im khlem ki kali, don bun na pdeng jong phi kiba kwah ban tip shuh shuh shaphang ka rukom im jong ki. Bad don na pdeng jong phi kiba la ïohi ha ka video ïa kawei ka kali kaba ïeng hajan kawei ka ïing. Ngan ïathuh ïa phi, kane ka kali kam dei satia ka kali jong ki Amish. Hooid, wat lada ki Amish ki sngewtynnat ban sah para ma ki hi, hynrei kim sngew ei ei pat lada don ki bym dei ki Amish ki ban wan sah ha ka shnong jong ki. Bad kane ka ïing bad ka kali ka dei ka ïing jong ki briew ki bym dei ki Amish. Bad ha kajuh ka por ruh, lada don na pdeng ki Amish kiba kwah ban thied kali, ki lah ban leh ïa kata. Ym don ki ban khang ïa ki. Tang ba kim lah shuh pat de ban long ki dkhot jong ki Amish. Ha ki ïing ki sem jong ki Amish, kumba ngi la dep kren mynta kane, ba kim treh satia ban pdiang ïa kine ki electricity kiba la shu pynpur da ki sainar kiba la sam paidbah da ka sorkar sha ki briew. Hynrei ki Amish ki don la ka jong pat de ka rukom pynshai jong ki ïa ki ïing ki sem jong ki. Ki pyndonkam lyngba ki generator ne da ki solar. Bad kin ym treh da lei lei ban pyndonkam ïa ki electricity kiba la sam da ka sorkar. Ka bha ba kin thied hi na lade bad ba kin lait ban siew ïa ki bill man la u bnai, namar ba ki bill ha ki ri kiba shai la siew lyngba ka online. Bad ki Amish kim dei ki briew kiba pyndonkam ïa ki bank, bad kim dei ruh ki briew kiba pyndonkam ïa ki internet. Kumta kin ym pdiang satia da lei lei ruh ïa kine ki electricity ba la ïa sam paidbah da ka sorkar. Ha ka juk mynta ba la shet da ki light, ki Amish pat ki shet da ka dieng. Ki thang ïa ka dieng bad ki la shna kyrpang ïa ki dpei jong ki ha ka rukom kaba itynnad bha, ka bym pyntdem lane pynïong ïa ka ïing ka jong ki. Kiwei ki ïing ki don da ki heating system, da ki electricity heating system, ba long kum ki air condition ban pynsyaid ïa ki ïing ki sem ki jong ki. Hynrei ki Amish ki shna kyrpang ïa ki jaka pynsyaid ïing jong ki da ka ding, bad la leh ïa kane ha ka rukom ba khuid bad ba itynnad bha. Lehse ha ri Khasi jong ngi ruh ha ki jaka kiba khriat ngi lah ban shna ïa ki jingpynsyaid ïing kiba kum kine, ban ïarap ban pynsyaid ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Phi lah ban ïohi ïa kane ka washing machine ruh ba la pyndait da ka generator. Wat lada ki Amish ki im khlem ki electricity, pynban ki Amish ki im bha bad pynitynnad bad shna itynnad bha ïa ki ïing ki sem ki jong ki. Ha kaba ïadei bad ka kam ïing kam sem jong ki ban pynheh pynsan ïa ki khun jong ki pat, ha ka por ba ki khun ki jong ki ki dang rit bha, u kpa u shim ïa ka jingkitkhlieh ban hikai ïa ki khun ban ïeit ïa U Blei. U hikai ruh ïa ki kumno ban pule ïa ka ktien jong U Blei bad ban duwai. U kpa u dei u nongïalam jong ka ïing, katba ka kmie pat ka dei ka nongpeit ngor ïa ki khun jong ka, la ki bud ne em ïa ka jinghikai u kpa jong ki. U kpa jong ki ym tang ba u kamai u pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem, hynrei u hikai ruh bad u ai bad u pynlut ruh ïa ka por ka jong u ban hikai ïa ki khun ki jong u ha ka lynti ka jong U Trai. U da pyni ruh da ka nuksa lyngba ka jinglong ka jingim ka jong u. Bad ruh dei ma u uba ïalam ïa ki khun ki kti ïa ka ïing ka sem ka jong u ban leit sha ki jingïaseng man ka sngi U Blei. Ka don sa kawei pat de ka dustur kaba kham phylla jong ki Amish, bad kata ka long, haba ki khun ki jong ki ki dang don hapoh ka 16 snem, ki kmie ki kpa ki da pynlut por bad minot ban hikai bha bad ban pynrung ïa ka jingngeit jong ki ha ki khun ki jong ki. Hynrei haba ki khun ki jong ki ki la dap 16 snem pat, la pyllait ïa ki ba kin im bad ban ïakhleh bad ki paralok ki jong ki ki bym dei ki Amish. Ha kane ka rta ki khun ki jong ki ki lah ban ñiah kali lada ki kwah, ki lah ban pyndonkam mobile phone, ki lah ban leit sha kino kino ki concert, ki lah ban pyndonkam ïa ki internet, ki lah ban leh ïa kano kano ka kam. Ki kmie ki kpa jong ki kin ym khang satia ïa ki bad ki ïeh ïa ki khun ki jong ki hi ba kin jied la kin leh ïa kaba ki kmie ki kpa ki la ju hikai ne ki kwah ban pyrshang ban leh ïa ki kam sngewbha kiba ki ïohi ha ka juk kaba mynta. Ha kane ka rta ynda haba ki la poi 16 snem, ki kmie ki kpa jong ki kim tieng shuh ban pyllait ïa ki khun ki jong ki ban im ban ïakhleh bad ka pyrthei. Namar ba ki tip ba ki la dep ban ai ka jinghikai kaba paka bha ïa ki khun ki jong ki. Bad ki tip skhem ba ki khun ki jong ki kin bat ïa kane ka jinghikai. Hooid shisha, wat lada kine ki khynnah ki ïoh ka lad ban jied hi ïa ka mon kaba ki kwah ban im, la ki kwah ban long ki Amish ne lada ki kwah ban mih noh na ka kynhun jong ki Amish ka shong ha ki. Pynban ka jinghikai kaba ki la ïoh barabor na ki kmie ki kpa ka la suh thied bha ïa ki. Bad ki lah ban kiar na kine ki kam sngewbha baroh. Wat lada ki ïoh ka kabu ban pyrshang ban im kum kiwei pat ki para samla ha ka juk kaba mynta. Ka rta kaba ki Amish ki ai ka lad ïa ki khun ban jied hi ka dei ha ka rta kaba 16 haduh kaba 18 snem, kaba mut ki pyllait lut ïa ki khun ki jong ki 2 snem ban jied hi, la kin jied ban im ha ka lynti kaba ki kmie ki kpa ki hikai ne ban im hi ha ka jingjied ka jong ki hi. Kaba sngewtynnat pat de ka long ba kumba 95% na kine ki khynnah samla ki wan phai biang sha la ïing sha la sem bad ki jied ban im ban sah ryngkat bad ban long kum ki dkhot jong ka Amish. Kane ka long kum ka test ïa ki khynnah ba kin jied hi ban long ki Amish. Ban long ki Amish kam dei satia da ka jingpynbor, hynrei ki dei ban jied da ka mon lajong. Hadien ba ki khun ki jong ki ki la rai ban long kum ki Amish ha ka jingngeit, bad hadien ba ki la sngewthuh ba ki kwah ban im bad ban ïaid ha ka lynti khim, ki lah ruh ban shah pynbaptis noh. Ki Amish ki ngeit ba kiba shah pynbaptis ki dei ki ban long ki briew kiba la sngewthuh hi na lade, kiba la heh, kiba la san, kiba la lah ban rai hi ïa ka jingngeit ka jong ki. La ki kwah ne em ban bud ïa U Jisu da lade khlem ka jingpynbor na ki kmie ki kpa. Bad kiba bun ki khun jong ki Amish, hadien 2 snem ba ki la ïoh ka lad ban im ka jingim kaba ki kmie ki kpa kim tuklar, ki hun bad ki rai ban pdiang ban long kum ki Amish bad ban ïeit ïa U Jisu. Ka daw kaba khraw eh kaba ki Amish ki lah ban bat ïa kane ka rukom im ka jong ki, ban im ha ka jingim kaba long simple bha, bad ruh ban ïaid ha ka lynti khim, ka dei namar ba ki ailad ïa ki khun ki jong ki ba kin jied hi la ki kwah ne em ban long Amish. Bad ka jinghikai kaba khlaiñ kaba u kpa ka ïing u shim ban ai ka jinghikai ïa ki khun, ka la ïoh ban suh thied bha ha ki khun ki jong ki. Bad dei na kata ka daw ba kim kynriah shuh na kaei kaba ki la ïoh jinghikai. Ki wan phai ryngkat bad ka rai ban bud ïa U Jisu bad ruh ban ïaineh ha ki balang jong ki. Hadien ba ki la rai ban im kum ki Amish bad ban bud ïa U Jisu, ki sa shah pynbaptis. Bad kane ka dei ka jingpynbaptis hadien ba ki la rai ban im kum ki Amish bad ruh ban im ryngkat bad U Jisu.